They are coming, they are staying overnight, they are trying to move out to Mizoram. Ticket Delhi te gate dong sa tang permission sa. Just ask them if they come. My real name is Lamthingen Gangte. Okay, you stay in which district? You stay in which district? Imphal. Imphal. Imphal East. Okay. From yesterday. I don't know the number exactly, but some of us came from Imphal today. You are belong to which tribe? Kuki. Gangte. Okay. So can you tell us how the situation there in Imphal, Manipur? They say that it's already good, but I don't know. The government, they said it's already good, but we're still children, so we don't know much about the outside. We don't go out much because we're scared. Okay. So before the violence is happened there, eh? Then how you take shelter there in Manipur? We were protected by Manipur Rifle. Huh? Pardon? We were protected by Manipur Rifle. Manipur Rifle Police. Okay. We're staying in So how? We live in quarter, second. They escorted us from refugee camps and all that. Okay, so your family? They are They are here. They are here. All of them? Yes. Yeah, all of them. Then your sister, brother, they are All of them are present here. Okay, how many sister and brother family? My family is six, including me. Okay. So how you feel? You feel safe in Shillong now? I don't know. We are in another state, but I can't say anything. Okay, what about the food and all? Food and all that, it's good. They provided us food, and we're happy here. So how long you plan to stay here in Shillong? I don't know, until it's safe. Until they say that it's safe. Then you return back? If the situation is good there, back in the state, then I think we'll go back. But I don't know if the situation is going to be good. Okay. Nga kyrteng S Minthang Gangte. Phi bat kum ïa ha kane ka? Ngi ïa shna kane ka ad hoc committee, Gangte Relief Committee Shillong. Te mynta nga bat kyrdan secretary jong kane. Bad bor sha rit. Kane nga ar ngut ha social media, ar ngut ki thei jong ngi, ngi ïoh khubor ba kumta, tang ba haduh mynta nga ïaleh rit namar nga ngam don resto, te nga ruh ngam lah ban ïoh kata tang ba imat ka don kumta namar ka met ïap ka don sha RIMS Mall mynta ruh. Ka met ïap jong ki. Ka situation house. Hong, ngi ïa leit na ka liang jong ngi leit ka KSO, Kuki Student Organization bad ka Kuki Inpi. Te hato hangne hapoh Shillong phin don em ka jingïatreilang bad kine ki Meitei ban wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ hangne hapoh Meghalaya? Ho, ha Meghalaya te la suk hi. Te there was a incident kumba ngi la tip hi ha Nongrim Hills, kato dei ym dei ba kiba sah hangne, dei ki khynnah ba wan pule hangne ba sah. Ba mynnin bad mynta namar ngi plie mynnin te tang mynta sngi. Te dang don ki ban wan long phi dang accept shuh ïa ki? Nga kata ngim lah ban ong namar don hangne ki ha camp jong ngi ruh ngim bna re, ngim bna re ba kin poi. Te ngi shu ïoh khubor ba ki la poi. Te don kiba pyntip shuwa ki ngi ruh ba kin poi. Kumta te ngim lah ban ong. Ki lah ban shelter. Kumba nga la ong mynne, kumba nga la ong mynne ba ngi peit ïa ka tribe la jong. Te kum ngi Gangte ngi la peit ïa ka jong la jong. Kumta ter ter te la don hi tharai 90, 10 te ki la don hi. Hangne ki tang ki Gangte. Gangte, ha. Ki khyllung khynnah ruh ki wan ne tang ki rangbah? Ha, ki khyllung, ba bun hi dei ki khyllung bad ki kynthei bad ki tymmen. Te na ka liang jong ka shnong ka la wan peit ne em ïa ki, ki ïa wan? Ka shnong, na ka liang ka shnong ki la wan peit, ki la ong ban pyntip ba katno ngut ki la poi shane ban ïa long cooperate lang ban long coordinate lang kan. kumba ngi la tip ba jia jingjia shito, te ngi la ïoh khubor hi ba kwah mih noh na te, te nangne hi ki student body ngi la lum pisa ban leit, ngi la lum pisa, ngi la leit lum blanket, ngi la lum ki tiar, ki jingdonkam baroh. Long shane phi leit shaw ma phi ïa kine ki sa tip jaka ban wan shane ne ha kano ka rukom? Long kumne, don kiba wan da ka flight, kiba wan da flight te ki la tip hi. Te don kiba wan da ka bus ISBT ha, te ki poi sha ISBT, na ISBT ki shim kali, te ki poi shaduh shane ha. Katno baje ïa ki ïa wan? Don kiba poi mynstep 3 baje, 4 baje, don kiba poi janmiet mynstep kumto. Kiba poi mynta sngi katno ngut? Tang mynta sngi. Tang mynta sngi ha jong ngi, ha camp jong ngi, mynta sngi poi 50. Naduh mynno ki la ïa wan? Tang ngi plie ïa kane ka camp tang mynnin hi. Tang mynnin. Ka mut la sdang wan mynnin mynta sngi. Jong ngi. Ngam lah ban ong jong kiwei. Jong ngi. Ka mut la don katno ngut? Situation ha Imphal, ha Imphal, namar ha Imphal ngi long ki minority. Te bun kiba i na Imphal ki la mih don, ki la mih don kiba don ha camp ruh, don kiba don ha camp, army camp, khamtam lei army camp ki dang don, they are still waiting for evacuation. Te na ka liang kim don seh kano kano ka jingai protection na ka liang ki force mynta ki Kuki? Ki central force ki ïarap. Ki ïarap bha. Dei ka state force ba long ba leh pyrshah man ïa ngi. Ate ha katno trai, katno sngi trai kin ïa sah shane? Kata te ngam lah ban ong tang ba ki da la kham jai jai sha shnong lade kin leit phai noh. Te hashwa ba kin wan shane la don ne em ka, na ka liang jong phi seh la pyntip ne em sha ka dorbar shnong lane sha ki nongïalam shnong? Ka long kumne, namar ngi ruh ngi ïoh khubor thut te nyngkong ngi ba la sah hangne ngi ïa lum, ki student body hangne ngi ïa lum. Dam bakla nga dei 5 hynriew tarik miet ngi ïa lum, te ngi leit kin, te ngi ong ngi la rai ban thoh shithi sha Chief Minister ban phah memorandum ïa i DC, ïa i DC East Khasi Hills ruh. Te kumta hi hadien ar sngi ngi la leit kynduh ïa i Chief Minister, phi la ïohi hi ba i na ka liang Chief Minister ruh i la assure ba in ïarap haduh, in ïarap ba i na i Chief Minister ruh i la ong hi ba in pyntip sha ka dorbar shnong eh. Te tang hata hi ngi la, ngi shu ïa kut tang hata hi. Ki leit ban ïashim mynta. Briew hangne hapoh Thembasuk. Jubab. Te kine kiba wan ki dei na Manipur, kine ki wan da ka, don kiba wan da ka flight, don kiba wan da ka kali. Te dei kine ba shah persecute ha Imphal ha ki Meitei, ki ka ïing jong ki la shah thang, ki kali, ki tiar shah tuh, te khamtam lei ka ïing mane. Rukom ïohi ki video, rukom ïohi ki khubor. Nyngkong eh imat ki ïa pyn ïa u ïa ka ïing mane, ki ïa rung, ki ïa thang. Te phi lah ban peit hi ha ki social media hi. Te phi lah ban ïohi ba kumno ki ïa kren, ki ïa kren sih, ki ïa kren beiñ ha ïing mane jong phi. Te Okay, te katno ngut ei ei trai kine ki briew kiba ïa wan mynta ka sngi, mynta ka janmiet? Nyngkong nga kwah ban pynshai ba ki Kuki, ka Kuki ka dei ka umbrella kyrteng jong ki tribe. Te bun kiba don hapoh ka subgroup jong ka Kuki. Don Gangte, don ki Vaiphei, don ki Hmar, kumta ter ter. Te kum ngi shane jong ngi ba peit ngi dei ki Gangte. Te ngi la peit tang ïa ki Gangte. Te ngi ïa kren bad kiwei ki para jait ruh, te kiwei ki ïarap hato, ngi ïarap hane. Te katno ngut haduh mynta hane kiba wan, ki wan ha ngi ha ki Gangte la poi kumba 50. Te rukom ïoh khubor te namar ha shnong lade ngim shngaiñ shuh, te shu ïa phet lungwir hane shatai. Te kiba pynlong ïa kine ki rangbah bad ki kmie ba kin wan phet sha Shillong. Nyngkong, ki la tip hi na shnong ba ha jingshisha te ka long kumne ba, lada ki briew hi kim shong shngaiñ shuh shano shano ki shu ïa phet. da poi shano shano ruh kim sngew ei re. Te kumta balei Shillong, namar ka Shillong, namar ki bahaïing jong ngi kum nga, nga ba dei ba sah hangne Shillong Madanrting. Te kine ki wan sha ngi kein ban wan shim shelter, ban wan pan jingïarap, te ki poi sha ngi. Kumba katno ngut ki don ba wan na jylla Manipur? Kata te ba ngi ruh ngim pat don kata ka official estimate, tang haduh mynta te ha jong ngi, tang ha jong ngi la poi 50, ha kiwei ki group ngam tip, ngam ïoh khabar, tang ba ha ki ruh ki la poi kata hi ne kham bun ban ïa ngi ruh. Kumba kine ki dei ki kangtei de. Ki khynnah kynthei.